taïew shuwa ka jingrakhe ïa ka seng kut snem, ka seng Khasi Kmie lyngba ka Rongbiria Committee ka ju pynlong ïa ka Rongbiria, kaba ha kane ka kynti kaba mynta ïa kane ka jingïakop la pynlong ha madan second ground jong ka SRGT Polo. Ha kane ka jingïakop ki rangbiria na kylleng sawdong ki shnong jong ka sor bad khapsor ki la poi ban ïashim bynta shitrhem ha kane ka jingïakop. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang ruh da u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, Bah Pynïaid Sing Syiem. Ha kaba la synran lang ïa u da ki katto katne ki rangbah kiba dei artat ki dkhot jong ka jylli pyrkhat kam ka seng Khasi Kmie. Haba kren kum u kongsan na ka liang u Bah Pynïaid Sing Syiem u la pynpaw ba u da sngewkmen shikatdei eh ïa u shimet bad ïa ka office jong ka KHADC ban ïoh ban ïashim bynta lang ha kum kane ka lympung, ha kaba ka Rongbiria ka dei kaba la hikai da ki longshuwa ki manshuwa bad kane ka ïa im namar ka seng Khasi ka don ban pynim ïa kane ka bynta. Haba phai sha ka jingïakop, ha ka ïakop siat para marwei, u lahduh ne u namtam ha kane ka kynti kaba mynta dei u Teibor Warbah na Laitkyrhong, ba wan ba ar u Bok Lyngdoh Marshillong na Mawpat, bad uba wan ba lai dei u Bah Het Nongrum na Dingsong. Haba phai pat sha ka jingïakop siat kynhun, ki lahduh ka dei ki shijur na ka Wah Umlawbah, kaba mihkhmat da u Diwan Kharshiing Training Sawkmie. Ka kynhun kaba wan ba ar ka dei ka Umkdait, ba la mihkhmat da u Olik Jyrwa bad u Woodshed Kharshiing. Katba ka kynhun kaba lai ki don ar kynhun kiba la shah rem noh ha ka por ba ïakhun ïa ka semi final. Bad kine ki long ka seng Khasi Nongmadan, ba la mihkhmat da u Skhem Borlang Sawkmie bad u Diwan Sing Rani, bad ka kynhun na Malki A, ba la mihkhmat da u B Kharmawphlang bad u Dei Borlang Nongsteng. Ïa ki khusnam la ïarap ban sam da u Rangbah Rangpher Rynjah, u Rangbah PD Nongrum bad u kongsan u Bah Pynïaid Sing Syiem. Ap, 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 ka por dang bun, wat pat tur. 2 minit, 1 minit. I nongjop ha kane ka Rongbiria 2023 seng kut snem. Te thaw kti lang baroh, thaw kti lang baroh. Te nga kyrpad ïa i Rangbiria. Aya ka tung malu, aya ka tung malu da ju la kin lut shapoh gudam. La bit ka tin ïa bu o la ïoh dong sa u nongkam. Hoi kiu. Hoi kiu. Hoi kiu. Khawa jong i kam thei, khawa jong i kam thei, ka bali la kum ka jun. Itai ba ïeng hangtai syn pyllait du khnam, katno ka jingïehun. Ki nongshim bynta ha ka siat kynhun ki don haduh 83 kynhun. Ïa ka nam laduh, ka nam ba ar bad ka nam kaba lai na ka liang jong ki rangbiria, ki kynhun bapher bapher kiba la wan ïashim bynta. Ha ka nam kaba lai la wan da ka Seng Khasi Nongmadan. Ka nam ba ar ka ïaid sha ka Umkdait A, ka nam kaba nyngkong ka Wah Umlawbah. Ka nam kaba lai ka leit ka Seng Khasi Nongmadan bad ka Malki A. Ka nam kaba ar Umkdait A. Ka nam kaba lai, oh, ba nam ba nyngkong Wah Umlawbah. Te na ki nongjop ha ka para marwei, ba lai ka leit sha i Bah Rangbah Head Nongrum napoh Diengsohng. Ka nam kaba ar ka leit sha i Bah Bok L Marshillong, Lyngdoh Marshillong, na Mawpat. Ka nam kaba nyngkong ka leit sha i Rangbah Teibor Warbah na Laitkyrhong. Te ha kane ka por shuwa ban sam ïa kine ki khusnam ïa ki nongjop, nga kyrpad ïa i kongsan ba in ai shi kyntien ar kyntien, ki kyntien kitbok kitwiang. Ngi shap ka nguh ka dem sha U Blei Trai Kynrad na ka bynta kane ka por. Da ba burom ïa ki riew rangbah na ka Seng Kmie Seng Khasi. Da ba burom ïa ki rangbah na ka Seng Khasi na ki shnong bapher bapher. Khamtam i shongkynnoh ba plie kane ka jingïalang ïa kaban pynkut. Kyrpang ruh ngi don lang bad ki longkmie, pynshngaiñ pynsyaid ïa ngi ha kane ka por. Ai khublei ruh kyrpang na ka bynta ki nongïashim bynta baroh ha kane ka Rong Biria jong ka Seng Khasi Seng Kut Snem 2023. Ka long kaei kaei ka jingsngewkmen ïa nga shimet, kumjuh ruh ïa ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban ïoh ban ïashim bynta, ban ïadon bynta lang kum kane ka lympung, ïa kaba ka long shi bynta ka Rong Biria kaba la hikai da u longshuwa manshuwa ba kan don haduh kine ki sngi. Ngi i ba kane ka ïai im namar ba ka Seng Khasi ka dang don na ka bynta ban pynim ïa kane ka bynta. Nga sngewkmen ban ïoh ban ïadon lang bad ïashim bynta, khamtam ba kumno ba ngin don kata ka jingïadei kaba jan na ka liang ka District Council bad ka Seng Khasi ha kaba ïadei kiba bun ki kam kiba ngi donkam ban ïatreilang na bynta ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur kiba longshuwa manshuwa la hikai ïa ngi. Kane lehse ka dei kawei kaba ngin shim khia na ka District Council ïa kaba ngin ïatreilang ym tang mynta, lehse wat man ka snem ba ngin ïadon ka jingïadon bynta lang, ka jingïatreilang na bynta ban pynïaid beit ïa ka Rong Biria, lehse wat ha kiwei kiwei ki jaka hangne hapoh Ri Lum Khasi. Hooid, ngi ïakren bad ki rangbah, ngi dang donkam shibun lehse kiwei kiwei ki jingïapynurlong ha ki kam kiba ngi la ïakren, ngi la ïakhana naduh mynne. Bad nga sngew ba ka Rong Biria kam da dei eh tang ka jingïashim bynta ha ka siat khnam, hynrei ka long shim bynta ha ka kren, ka khana, ka duwai, ka phirat ïa kaba ka urlong kane ka kam. Te nga kitbok kitrwiang ïa ka Seng Khasi baroh ki riew rangbah ba kin ïa ïoh ïa ka met kaba shad ba khlaiñ, kaba koit ba khiah, ba kin nang lah ban pyntyllun ïa ka kam bad kumjuh ruh ban nang pynim ïa ka riti ka dustur. Tang kine ki kyntien khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa baroh.